ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na ka nursing but paramedical course, ka bala HITO da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kahnyaw Trap Integrated Territorial Organization HITO hakastantare gujamang araja arpunrio kalapha da kasiti shaka National People's Party NPP kablam khamat yaka sarkar MDA ban Jingmut hakabaya day baka ticket MP election sitang samoy na Shillong Parliamentary Constituency sa Lok Sabha. Habakran sigilat pathay kubor uba donbok dakhar President ka HITO uloong baka seng kasungutanat yakajing terwa tiket ke NPP siya Dr. DRL Nonglait ubaday President ka Khasi Artist Society ringkat kajing Jingmut bakam day ban tang tiket yu hak election sitang samoy sa Lok Sabha. Kaseng kaong bayaw Dr. DRL Nonglait day ban penrung no Rajya Sabha hadien balasong thaj no Dr. Kyrwoh nolor kata uloong baladak NPP ka don Jingmut shisha ban yu ijinga ya kari bergejat ban rio kadai ban penrung yu Dr. DRL Nonglait sa Rajya Sabha. Kawai ru ka iga bangi kwa ban pensngau bat bangi la pensngau ru lingba ka ne kasti ba ina kalian kasengi sodai ba ka NPP hi kadai ban terwa bet da kata ka siet jongka MP Rajya Sabha ye Dr. L Nonglait nomor ba ila budin ila ibala ya kata ka jing penrung ya kata ka Khasi language lane contain khasi ban penrong hapo ka ye chadot baragani ka sithi kumban chukun mau shushu ndei hendre bangile songsit hendre inga kan mau ye ka to ko be statement dang shen lingba state president jong NPP ong ka ei ka bomlong lada ngi a suggestion bat ngi terwa te ngi bu ye kan ka jing terwa nakalian jong seng bat ngi ko airu ban ishai ba hato sha kata ka ei ka ba kila khlei ka ba kila kran shupat ba kan urlong shanam te ladaka urlong bat ladaka yaidei tangi snow day ban ai kanika Kyrwoh lane kata ka sithi ban pen snow shaki ba ye Dr. L Nonglait hi don kam dia ka seat jongka MP Rajya Sabha jong MP Lok Sabha nomor ba dangla ka ba latikna ban ye kata ka badang haban yakun bat sakawi habaya day bat ba kanika Lok Sabha election gi ko ban Jingmut ba ye ka Lok Sabha hai kin ai tiket kita ki parti men ki jongki nomor ngi i lengba gani sithi ngila mention ru ye ki katto kan nengot kita ki kerteng jong kita ki ba ye tre lambat ki te kai ka ba ngi sngo ban phar ko Kyrwoh shu padba ba phidei ban ye petngor phidei ban ye suthu ba phidei ban ye ishai ba ladaka sarkar ladaka ta ka parti NPP ka don Jingmut sha bat ka i chisha na banta kata ka judgment rio bat ka kloy ban yakun ban penyo hadu ban penrung ya kaneka ichadol te ngikermen in kin saterwa ya kaneka si jongga MP Rajya Sabha syai Dr. DRL Nonglait lum kumta te kane kata ka jing terwa sti syai ya kata ka ban yakun na banta kaneka Lok Sabha election ya neka MP election ka banwan komut kan dei tang ga jing penbe lene dei tang ga jing pen prabot lani kadon ka ka ba slendet ka beningim la ban sunthuk te hendai la de ki ai pat ya kata ka ban nominate i Dr. DRL Nonglait shaka Rajya Sabha lani ban nominate ta komut ka pau shai ba kidon ka jing khle habya dei bat kata ka culture ka identity ka jongi ki indigenous tribe ki badana po jala jongka Meghalaya te shwaban pankut nomor ba balengi haban ban shushu habya dei bat kata ka kajing kwa kajongi ba Dr. DRL Nonglait in yo ya kata ka sit jongka MP Rajya Sabha nomor ba dangshen HITO shaka Ministry of Home Affairs habi de bat kajing penrung ya kata ka kentin kasih haka klik ka bapra ning la yo jubab bat de halor kani kisithi gisngog de ba ke NPP hi ka de ban Phah bat ban highlight ni Dr. DRL Nonglait ban shong haka shuki jongka MP jongka Rajya Sabha tangi kermen ba kani kisithi bagi Phah ba nakalian jongka NPP lang ba state president matung national president jongka NPP kin sa respond da ka ba upat ba unhun bat unkumen bat lada ka NPP hi kamla man ai kan ka respond sha kababiang ta kumur ka shong hapisia upat ba phenrai kunno phenpet kunno yo ka de jing tang ka jing penthamil ne ka jing pembek ba Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki bataye kamet.
Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki mar bam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jingmentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kambha ka jingim ba kambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Rajya pi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.